खूब ले पेज बा sesisian nga pedang subhai pi akan neka channel jonga nga professor lakon kema u kertong shmet jong pi aning kok nga sngo kemen shikat de bentip ba ki beri kis la ya sngo ke nga keren kila subscribe yo channel jonga kila ai ka jing penslur ling ba ki message naka Facebook but naka WhatsApp but ki komen jong ki bagi la ai kau sngo komen ba ka lenti bangal ajit banyak syakman ki pai ba ki UI but kidang penslur nga bangan tur ba syakman mata kasingi don ar lai tili ki mat bangan don kamban keren en keren lingkon nomor bensuk bersuthu nomor ngal laju keren ki channel do kabening ko ngai kadai ka CUET ka exam ba sei conduct daka ba penlong daka NTA center ka National Testing Agency ka sei penlong daka National Testing Agency ha jaga ne ka CUET ngaju pun kam bensi admission hapo ki PG hapo nihu re ni osngo bahag ne ka kenti ka sarkar ka laong ba kin sapanon kam lang pensim admission haki UG program jong itu tamor kini khna ba pass class 12 ki hable ya kene exam banyo sim admission haki college ba pher badan hapo ka jalla jongi hoy nims ko pher lada ki ka sarkar ko patre kami agane tangba ka perkhat ba wa kala de perkhre ne namar banle kini ki exam ling ba ki core computer ki don kam bandan ka komputer shibon teli don kam ka internet ka ba stat don kam mat ka power backup nomor ka jingdan ki inverter don kam nomor habanang ya ke exam da ka lip ka light ka thut ya ka exam kita ki degi mri tangga ta what man ki district headquarter man ki shnong be kham he habadon ki school ba marjan jong to ka sor kham he kato kan itligi school ki di bandan kam bandan kum ka center bele ki don kam nomor ba lashala dei porban shonge kene exam de ki 4000 ngot ki khna padang le kene ka class 12 ne ki bala de ka class 12 exam kini shonge kene ka exam ladam biang ka chaka ban le kene exam kan sakta ba ya ka jing persang jong ki banya shakman ha ka jing pule puthi jong ki tengi hablong husiar ba nangli ka sarkar ka de ban khre ba ya kine ban lashai dei ka porban le exam ki khna jongi kamde ban klumar he ekin ne exam she ekin ya khamtam ka sarkar ka ban devan husiar ba bagan ki khna jongi kimde ban sha pha shano shabar jong ka jala lingba gi ni NTA center ban pha le ekin exam hak lara wan kum ka jingduna jingdon jong ka ne ki center namangi lai I ko ngala de batai rumun shwa hapon ni hula juja kumta hawai ka NTA center ka panle ka exam nen ikhna jongi kilangan shabar jong ka jalla ka warra ka jing khamtam yikito ki ba don duna ka jing yo ka kta ba ki hoy lada ka sarkar la pan khre la buntli ki NTA center ki de banya shkhmat handai lada ka pat biang khamtam man gishnong man ngam ong man gishnong man ka district headquarter wa gishnong ba he lada ki lala pan pelong athai lada ki ashkhamat kamlele nabar kadon hi ka jing pha namata ka jamata ki student jongi namala limba ka CUET kila banyo admission hakno ko university bagi kwa hakne ka ri jongi kila ban le apo JNU kila banyo apo DU kila banyo apo Hyderabad University kila banyo apo BHU ka bagi kwa andre ka jing pan khre na ka state ban conduct ekene exam nem penong ine exam lingba ka NTA center te ka don kam ha ban pen don kam bandan ka jing pan khre lada ka par ready lada ka pat don ka jing pan khre na lenga state nga try ka don kam ban ya shkhmat ba da ka ne ka commercial admission kumbar lo ha ki disne baladan katamot shushim ba ya ka ne ka marks bala score ki khna ha ka class 12 exam ko board exam ki kata de kawai ka sarkar ka Rusia lada kala don ka jing pan khre ya shakhmat sim admission ling ba ka CUET score hanre
la dapat pen kre bhaban apshwa sistem arsnem kabar kebadan kama ban habai de bat ka CUET bat kane ka CUET exam begini lah ka Central University Entrance Test ka don kam haban te ba kumno ka sarkar ka thawe ka policy ba hakno gor kom kun panan kam ya kane ka CUET score number banshu shim tang ya kane ka score banshim admission le se kamlong ka babiang ka sarkar de ban thawe ka policy ba man ki college kin board be ka jo penshim thek tang ya ka CUET score ne penshim 4% jong ka CUET score 4% penshim ya ka marks bagi la ki percentage bai khna ala ne ki jingyo jong ki ha ka class 12 board exam ngathrai don ka me nama pension ya tang ha ka CUET score ngathrai kanum de ka lat ka biang namar pideban ken kor ya to ka exam ki la ele ha ka class 12 ro tamor ka shong ha ka formula ayu ka state government jongi ka jala jongi ka panon kam kala banshim 4% CUET 4% ka marks bala yo ha ka class 12 la ne kono ka formula long kan bolong don kaman don bai kawai ka formula ba ki college kin sub banya chakman ha ka por ba de ban le ka exam ka ba ar ka mat ka banga kwa banshim man ta ka sni ka de ka mat ka bala perkhat bhangan na kini kisngi ki bala de bar ki banagi kisna bala de ba ku mangala de kren ha bala de hakini ki video ka bala de upload ba kham hakini kisngi bala de ka don bai ka jing sngo ku mala ong ba ngi don kamban warna ka roy ka par kham tam ki baduk kham tam ban sub banginya don kata ka jing ya kiu jong gini ki badon haka jing yo ba kham duna haba ye perkhat ya kata nga ban biang sachisin ba hab don kalat kilinti khamtam dangi pe ji kini ki lat kilinti ban wara ya kane ka jingpha namata gitu ki ba dan ka jingyo ka baduna tamun ngi hab wat ki lat banya penbiang lang haka imlang salang nagi banta kini ki pajungi ki bakham red ka jingyo kum ki nongnya taxi lene nongnya taxi ka la bande ka local taxi ne la bande ka tourist taxi ki nongde jingde hamadan kum ki ong ki hogus pangidon keleng sarong ka sor jongi bat shabar jong ka sor ro nang ta ki nong trebala nang ta nong khamta bong yang nong trebala ki ba balasngi bat kiwe de ki ba bon gini ki ki kam belale baleng ong don kam nomor haka khatin pharang ki ong ekane ka ki ong ka social security measures kuma ki ong tamur kan pen biang lang ya bar khat ban haka imlang salang ngatai kini ki nong tre ki bangala jer kumgi taxi driver lane ki nong de madan lane kini nong tre bala nong sngi bat kiwe de ni don kambar perkhat ba kumnong in le ba makiru kin sup yaka jing im jongki ngadon ngam num batai peniathan hanre haka mat bangan trekam yakane rungala kunthop lang ba kumnong in le ba kini ki ba duna ga jingyo jingkon ki la ban im ga jing im ka ba biang ki la ban pha school ki khonyo ki la da ja e ki kanja ayu ki bahayang hasem ki badan namar haba duna ga jingyo le se ka jing kunai ro ka duna te don kam haban perkhat na banta kitu ki para do para snam jongi ki baduna ka jingyo ya kan nga warla hakamat trikam jonga kum ka haka mission jonga wangin thau ki lat ki linti baniara bi ki ki parlong jongi ki badan ka duna ka jingyo nga khmi linti ba pai ba phinia sotho baling asim khyawa ya kan namar habangi ong inia warra ka
jinglong kadjo kini badon chatra ini habra sha jerong te ngaban ya kene sajisin ba namata gini ki nongtre kamdam ki ba kala ada jer kerteng dan kamban warra ki ka social security measures lene ka jing penbiang yakiru hakane ka imlang salang jongi bakin numsyam jing kumno nganya syakman pe kalat ngan thau ngadon ki buj se ngadon ki jing buj perkhat kata ngan sa share bat phi hakawai ka video lene hakawai ka sngi inyo bhaban kren ban khambatai bnya andai ba menta nga syukwa ban penti ba ya kanero kala kunthop sywa bangan sange nga sasisin nga ka banai kublai gitu bar khaki bala subscribe yo channel jonga kila stunan yenga kila ai ka jingkershan kumbu kertong shimet namenta ka lok sabha election na ka shillong sin nga khmi lenti ba na ka jingi atre lang jongi lang bar khai khamtam ka jingkershan yang bai ba ngala pun poisa kata ka thong bat pin yu i wa ka e ka jingbut ba don abanga persyang ban yeng ka ne ka ngala persyang ban warra ka ne ka Meghalaya ka bathmai ka jingbut badon ngambong tang sisngi ngila dep ngila un pendep ya kane andre ngadon ka jingbut nora ka Meghalaya bathmai ha kata ka nongrim mangatre ngahap kithaya bor khat ki badon khamtam kitu ki baduk basuk kunungin penbha penmiat ya ka jing im jongki sasisen ngan karpat byang ai ka jing kershan jong phi sanga thep ka bo jong phi sanga nga ukertong jong phi uprsa lakon kama ukertong shimen na kabanta ka shillong sin nga ngets kemba pinum lo artaten ba ka vote ba kongsan jang phi pin ai hanga nga lokon uprsa lakon kama ngan sange shang ne kulisibul